Ka kun henyo trap National Awakening Movement khnam kan penlong ya kajinga ki shongkelan mungor ha ka khandai trik nailar ban penbor ya ka sorkar jela bakan pendam no ya ka personal interview na ka benta ki kam sorkar haba penbena ya ka nikarai ha ka khandriu trik nailar working president ka khnam uba Thomas Pasa uloong kajinga ki shongkelan mungor kan dong hamadan malki nadu ka por shipu baje minstam hadu ka por san baje janmit jong ka khandai trik nailar kani kajinga ki kalong ban penbor ya ka sorkar jela bakan perkhat ban penduk pendam ya ka personal interview ya ki kam sorkar ha ka grade B C and D khnang ban pen kutno ya ka jing silang khamat ha ka rukam thungkam la system tam ilabu ya ka jing dawa ka jongi ban penduk no ya ka personal interview habang recruit ya ka kam sorkar nam tang group B, group C dan group D kuman supun kamau kapor jong MDA 1 ilai ki chungtho ilai ki copy jong ki notification jong sarkar India but ki state group namar ba the government of India but applied ki state apor India kada penduk ya dari personal interview nadu usnam arja khandri but kajing thui jong ki ban penduk personal interview ko dei ban penduk no ya kane kajing thungkam sop le ban khangla ban thap kam daga lanti ko pakala but ya ki kam sarkar they will verify that the daga written exams kharang ba ki ba de hok ban yo ya kam kin yo la lat ba and the one ru ka kam sha score but kila susnap ya ki siti ko bon thli bang la pun poi sha kam ni jong chief minister lawan kene ka MBA tour la le kumju but kene ka MBA tour kala susngap but mansuput kama kadang kowe ka session apa ka assembly ha ka ba uwi na ki emily u ma nu jo suo ara ya kene ka benta but nilai iru ya u menteri ramba jungi majuba ba kani ka personal interview kadang ka disadvantage but kadang ka advantage but kani ka kam ban pelong ka personal interview kani ka kam ka bayar ba kini kintin jong menteri lang ba bat nak leng jong ni sim ba kini kintin kilang karu ka jing kren tang ban pendak rukam kumbang la pensai teng ba ha ka jing sem ka jong ni ba ka jing ge jong bubun ba ka jing dan jong ka personal interview hak ha ba thap e kam so ka dan tang ya ki jing do na ki ba bun teli ila ban jer ki bat bubun balang bat tebi bat ya kata ka jingyo na ka ba menteri rang ba ora da pong ni kwa ba menteri rang ba un specify ke kita ki jingyo na ka personal interview maka jingyo na ka long ba ka susap e kai ka pisa joka jong pai ba ka susap ai sap e kai ka por joki officers kita conduct ni personal interview bat ka kong sang ka plela ya ka corrupt way of employment ban ki beri ki itu ki long hai long han ki yo ma ki bat ki babun ba kun samla ki para attend ki interview ki babun tili ki sakhi ya kata ya ka jilong jingman joki ni ki personal interview tena nak kalian joki kum kasai lara ka sarkar ka samja halo ke gamat kamut ba kasai ru ka samja nak ta ka down kalian kasai haka khatai tarik jong u bunai bapra hak dia kesini kong kepaduan ilarai bangin bu daga pelong daga sit in demonstration hak dia bawa badan malki nadu kapor sepuluh je hadu kapor san je janmi baga jing temu jong keneka sit in demonstration kalau kita ban penbor di sarkar ban penpau di sarkar ya kata jing temu jing angnu ban penduk no ya keneka personal interview ban lembah kilat kai kubuat ni kerpatu ya kiba pun balang kiba let's say kiba siam lani tengku yang tak jing lembah ke personal interview ba kimdi bansu pedang baik kat kabalong henry teng ya ban mi sakma ban pensenyo ban penpa ya kata kecing don kam ban penduk ya kan personal interview di lembah ke jong pip kani ka lenti ban ya wer kun samla ke jongi
ban we ya kimi ki pa ji kun samla ki jongi ban ya wan lang ha ka sit demonstration ka jing thep kam tu ka ba bon hi ka de lamba jo khano mi khmat ki jongi hi bat ki thep kam tu ban yo yang ta ka vote bank politics ban le vote bank politics ya kata barok ya te undang kam su ban pun sisa barok itu ya kata ti nak kalian ka jongi hi ka jing khang di dang hoi ba ai kan long kata ka jing thep kam ka ba khoi ke ba suba ki jing ja ke ni isti ba ga trong MPSC lai lama ka jing sim kya jing sim khalang lala ban sute lakam khumia endai lada kumtu galak ban ja MPSC mudur pi hapo assembly dago kurang nam thoi ni no assembly lan pan ni kalis jo ki nom trai ki ba bon na ki khamwan ba ka putman procedure ba ko ba ji sa kata ni na ban ba ki ba bon ki tnak soka mo kita ki ba yo kam ki keman kharai mo ki keman kita ki ba yo kam hele kita ki ba yo kam lamba ajung tak lenti mo bakala ki aman ditang 100%มันเละเป็นยกได้กูสั้น%ตั้งบันพาน100%อัตราการเด็กบอกลาจุดแบบนี้ครับทีนี้มีกว่าว่าไอ้คนเรากับคุยกับสุภาพเคยมีสายยังนั่งบ้างกระจิมันต้อยกันวันเฉพาะชาวไปบ้างกับบ้านแล้วนี่แหละกันเลยที่กระจิมันต้อยกันวันสักดีพาร์ตเมนต์ประมาณนี้เจ็บบ้างแล้วได้กันดีพาร์ตเมนต์ก็อยู่ต้อง efficient ว่ะ efficient เกลือtu untri minat untri bah umlong ka aset ya ke department ba ke department tu kan terima Henry la ni suya thap kam klem da pe kita ke tinon kam ki ba ide wan pe tele se ki department jongi kendang hier agar kontri kam jongi dan mata tu ba apa tu ya kisah balang ba bon ban ya wan lang ban pau lang ya kawai ka sur ka ba kran chak soka kanang ba ka jingjop pi kan dei ka jingjop om tang ka jongi ada ka dei ka jingjop jong ka jek men wi ro khawai te nakalen ka jongi ni khwi inti ba kan ka sni ka khnai tere kan dei ka sni ka ba le se nin la ba kun sneu ya ka sur ka ba jam sa ka sorka ba apply tare jong nai ba phra kan sedang ka session jongi dor ba ni khwi inti ba ha kan ni ka yin dor ba ban wan ta kan dam ka jiya kran ka ba sani ba ya ka man bat ngam kwa ba kajian kan long tang hasun tang ban pendak buka hani ka di ban dong kajian kan ka sani bai kan ka ya kan ka pentang nganum la ban keren ki wei ni ki light pun pun ki emali ki jongi la da makiru ki snap jan halo kan ka pentang kan pau mama kiru ki dot benta ban thap kam tu ya no ri ya no te daga basuret daga tu sokya ya ki emali ki jongi ki bala upai ba la ji ban represent am dia ko yin do ba kawan ba kin ra ya kum kini ki mat ki jura ki bala si ki ban wan ra ka chimun toy ya ki kon samlai ba koi ban ki identity ba kini ka sni kan de ka ba job ban ki identity ba sarkar kan coba ban perkhat sani bai ni ka kam na ka le jong ni kadang kadang ngimpat yo ya kata kajing temu ke anglut ke jongi gendang yai keren ni kaya mat nak kuat tak kabut sini bang iyo ban penduk sunan ya kenika personal injury